ingut idani pa bat idan ru ikenum ye bangi yawan lang hagani gapor ye gabani syakri lang yo blai hagani ga jan me jang gani ga sngi tang kendiat ga jing penithu ye gabangan penithu ye lede ka kerteng ga jonga kalong rocky bi marpana hingga syonga sa hang thi hapo maulai nong mali hapo shelong baga balang kabangan ngadon nadu bala penhe pensan yanga ngadon naga balang presbyterian jayau pada hadien ye kabangan ladep ye ga jing pulih ka balang kala ibet ye kaban khot yanga ye kabangan trai lembala ga jonga pastriet hagaba haduk menta khatwai telikisnam hagaba ngapej ngakmi ye laga jonga balang pada ka pastriet kabangi khon ka jayau pastriet kabangi don lai teliki balang lai teliki tenat balang bat keleng khatrai ke badon hashlong bat syabaru kumju kabagan thup ye kabalang jayau kabalang umber bat kabalang nong sde dam sai bat hooj ngidon haka shlong haka jayau district bat haka shlong rilom presbytery kabang yelong shipara bat pi ka KJP sinod mi ngi ken kabang mangang ngadon haka KJP sinod sep ngi ngatrai tang kata kalabyang ngan penithu yalade hagani ga jan miet jang gani ga sngi kombangalaong ki para banget ki ba ian nado bangalatip ya kabangan keren hagani ga sngi ngala pendem yalade haga jing dwai banget bau blai on keren hangi hagani ga miet jang gani ga sngi tungin ya pai shu blai haga jing dwai au blai baduk pa jongi ubah beneng utrai jengki met badutrai jengki mensim ge jongi utrai jangka kambat ukli jangka balang ngi aingo ye me kotrai namar kane kapor ka bekodor ka bangiyo ye kane kalat ko kanrat ba it kum ka jingya sengkentai lambat ka balang hi ka jong me baro hari khasi jantia ka bayar ka jongi hapo ka shatri jangka KJP assembly ya ka bangin ngin le kerpang kotrai ye kane ka tayo nado ka snem arajarn rio hoot ka snem arajarn nyoru ya ka bakum ka jingya sengkentai tang namar ka we daw bankin mau ya kata ka syakri ka bakodor ka jongmi ka balong ke kanabon sawian kala len yala de kotrai compare bat kam tieng ko kenrat lada ka ban yap no ru ya ka bakan du no ya ki ai jonggane ka berthai tang na ka bantang bakalayo iya mi badai kamar kan ni ken kotrai la shispa praposan snem kala yat ka balang hari kasi jantia ka bayar ka jongi hado mentang yo i ya ke syakri ke jome ki long kum makaru ke badang mi bat ke badang ian yami ken ko trai babha hagani ga mi jang gani ga sngi me alam yaki ke jant ke batalat jong syakri obaret o jong mi ya ga bangan yeng na gani ga jakang ka baken tang go trai ya ga ban yalam ya ga gospel ke jimpen mai ga jong me ken na blai ho ken go trai ngapla bangam long ai na bar go trai ngatip ya gani ga wei bak lam mi ngamla ban le ai na mar kan ni ngadwai to yeng lang bat nga to kershan ko trai bat yaki kentien yaki ba melabu aga donut ka jauh syakri ujame ablay yaki taken ngan keren tang yakata ka ba meme ibed yaka ba miru mesha hagane ka miet ba hooj kin ablay namar kani ngadwai ka ba hooj kan long hooj ka ba long em kan long em tang yakata ka ba meme ibed yo syakri jame un keren hagane ka miet kan long ka bor yaki bala du bor ka jingkermen yaki bala du jingkermen ka jing pelat lut yaki tu ken ki para ki jongi ke badana ka jing shate haga pop ke nablay bar hot ye ka jing pen khiaru ye ka met bat ye ka mensim jongu breu obadon ye ka jing pang bat ru ablay ye ka met ka jongu bat ka mensim ka balong ka jing pang jang ka pop ken rat babha unong rai uong kran atrai ngin shashkor melong ublay hi sngow ye ka jing dwai haga kereteng ka jongu jisu ngapan da ka jingen amen ngala perkhat ki para banget ki ba ian ya kabangan keren ya kanu ka benta hagane ka met jang gane ka sngi khamtam hakabangi donru yakini ki thim yakini ka thim gay ka balabu agane ka snem bat kumju yakini ki artli ki sop thim henry ka donut jonga kamsha hakabanga yale ru hakmat joblay banong try la daga longan keren yakani bat yakatai henry ngan sha yaka jingalam ka jongu try dengan kongu yakata yaka benta naga tien ka jongu blay ka bau blay ubu aga donut bat ulap yale ru naga benta jonga ka long yaka
gospel ka jong Lukas kalanong ka bakat san nado ka dekat ka bakat way hado ka dekat ken ka ba arpaw kani kalong ka bentang ladapi don ya gaktin ka jong oblay bat pi sngobaban plit lembat nga balad himdon sa ngap ha ya ka bagaktin ka jong oblay kaong bat sa letru ya gaban pulis yeng kan long ka bor na gabantan jong pi ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakat san kaya tu yengi syapang kaway ka parshi lani ka jing tu kana ka bau jisu upersyang ya gaban pins ngau tu ya kibrio ha ka por ka ba uim ha bau jisu ukren ya kanu ka kinja jing yalap lani ka sermon ngelaban ong lani ya ka theology ka ba pins ngau tu ya brio knang ba kibrio kin comes ngau tu ai ya ki illustration lani ai ya kita ki jing ya tu kana knang baka jingmut kabaki ki sngow lagi ki yo na kani ka jing ya tu kana kan pay ha ka jingmut jiberkan baya ka niken ka ka banganga kren ka long ya ka jingtmu ka jonga ladapi petru ya ka team jong ka women's week woman Sunday kani ka team ka dekat ka ba arpo pra ka day ka jubab ka ba long ru ka way na ki lightly ki nuksa ki ba blay utray jisu u jubab ya ka jingkali ha ka dekat ka ba kat pra ka ba kita ki farsi bat ki senran u yohanes ki la kili ba do judes u jisu u jubab dekata ka ba ki ong kata ka parshi lane ka jing ya tu kana kalong ka jo agane ka lenong ka ba kat san kendiat syabangin poi syaga kubor uni Lukas ken mau day senran jong jisu day uway na ki senran jong syakri uba kodor jong blay ubalong apostol Paul but uni don hakti hakajan yauni syakri jong blay but by profession lani ulong ka kam ka ba utray day ka ba utray ya ka kam nong tong doka henry uday doctor uba kinjaman ladangi don ya ka jing shitom ya ka ba kinjamet ka kpo lani ka kli ya de ya ka ba kum uni doctor ngileken ya ka bangin shim dawai ubni udon hakti ha ka jan ya Paul namar ha ka jing yalap ka jong Paul ka bible ka ya thu yengi ba ka history ru ka ya thu ba ka ni ka jinglong jong ka met ka pat ka jong Paul kala hiar hado kata-kata ba ka kmat yo isu ka kti ba ka met jong ka crow ba de namar tang ba uyalam ya ka gospel ka jong Jesus Christ uni Lukas ka jingkali kami nangnu kani ka jing ya thu kana uyo nangnu bat kumnu ngin shim bakini kilong kaktien jong oblay kata kani ka jingkali ka bangingi kali haba uni day ubayayat lang bat o Jesu henry kidan artli kidaw balay bangingi ngej bakani ka gospel o Lukas kalong kaktien ka jong oblay namar o Lukas uday ubastan uday ubri ubanang ubastat bat ubadon ya ka jingtip udale da ka research bat ya kata kalong ba ulum ya ki brio ki balaim bat u Jesu bat interview ya ki badai hangni ka ba ubu ya ki ni ki jingto bat uway na prengjong kita ulongken u apostol Petros ngitip ba uday unong tong doka day ubriu ubala ya ka jingtip ya ka jingto abi kedi bat kom ta ter day uniken ubaya thu habala interview yo ngela ban modor bahangni u tholut kat kom ka story ka baya thu kini ki senran syapang ka jingim ka bakiyan bat unong penem ujongki ubalong Jesus Christ badai hangni hagadekat ka bakat san ladapi pulien nadu gadekat ka bakat sa kalenong ka bakat sao kalenong ka bakat san ter u Jisu u yalam ya gaban hikay ya kibriu syapang ka jing it ka jong oblay ka ba oblay u it ya kibriu bat ong kaktien ba uni oblay u kloy ya gaban ay yalaw jong ukun u balakam marway compare ka ka ba uday banle
on le bet naga benta jongi badai namarkan ni kenang baki briuken ngau tu o batai ken o Jesu ia kan ne ka parshi ka lenong ka bakhatsan ka dekat ken ka bakhat wei ka banganget naduk ke badang red haduk ke balasan ke balarangba pitep ba ia kan ke jing itu kana baudon ukpa badan arngut ki kun o baningkong bat ubaar uni ubaar ulapanno ia ka bha shiteng aino ia kan ke bha ladam aiti umlong kadadon de ka jingyale ka bajur baladaphem aino ia kan ke bha nganum sukno lano ru bat haba ula yo ia lega jong ka bha ula lech ban im serwa ula lech ban ya auria kat ba ka jing im jong u kalam badai ha ka jing ya lenti ka ba u ye kendo ye ke jing baro ngitip ngan puli ye ke dekan ka ba khat nyau khat pra ter ka ongkum ni Henry onda ula kin mau ben riu ula ong kat nungut ki syakri ukpa jonga ki badon ka jimbam kerhai ngasi hang ni ngan sayap tangan ngan yeng jot ong gedekot ka bakat pra bat ngan lek shala ukpa bat ngan ong ha u kokpa ngalale pop ya ka beneng bat yakmat jong me tingam long shu ubadai ba on khot kun u jong me to pen long yanga kom uwe na ki syakri jong me ti ula yang na joj ban ula lej shala ukpa henrei haba udang jingai ukpa u jong u ula yo i u bat ula snowsen bat ula mare ula demru haga rendang jong u bat ula yaido ya u ti uta ukun ula ong ya ukpa kokpa ngalale pop ya ka beneng bat ya ka khmat jong me ti ngamlong shu ubade ba an khot kun u jong me henrei ukpa ka khot ka ba arpuar ula ong ya lege jong ki syakri walam kloy ya ka jankup ka ba kortam bat to pen kop ya u to buru ia ka sati hakakti jong u bat ya ke juti haki ke jad jong u ki para banget ki ba ie ke jonga ka ke kubor ka bau blei udon na gabenta jonga bat na gabenta jongi hakene ga mit jong gane ga sngi u blei ubu ya ke lightly ki haka donut jonga kabaning kong kalong na gani ka dekot ka bakat nyo ya ka bangala puli ka baong ya gini ki kintin henrei onda ulakin mau benrio sisin bangi puli ya gani kamda pei pang lani nginum da sngotu ya ka jingmut ka ba jeliu ki ba don ha gani ka kintin ken mau haki jiu ya ka ni ka kintin kamtam ha ka ba uni ulukas udai u doktor uni ula pendon kam ya kene ke kentien dai tang ulukas penshem pinum shem hakiwei ki gospel ki ba kom ya kene ke kentien onda ula ken mau benriu ba ki pendon kam balai bala pendon kam ngitip meneng ala batai bau ni ulukas udeu doktor haga jok jong ki jiu kampat long lesti kata ke jing sumar kabahakan ega jok ladapi put benyat ladapi lek ban puj ladapi lek ya kanu ke jing sumar kala don lupa ka painkiller leni kala don kata ke chloroform kala don lesi kata ka baki ong ka anesthesia bat komta ter ban penja ya ke jing pang hakapor jong ki jiu uni ulukas utip biang bakum kani kiju pendan kam ngajio ile se ye ki film bat ngangek bakan mlong komta haba sumar ye ki briu ki tiet na kli ba un yap ler dau tu briu ula ja ka do jingken kli lani ula tip briu u kendet hakapor ka badang sumar la bombyang na kli u yap ler biang shumodur bamanga bat mangi ngilong komta hakabangi lek ban sumar lesi ngilek ban pa put ye ka banyat lesi ban sha put lani ban sha sumar kabangi snutu ngimla sha ya ga jingpang bala ai yangi ya ka inject kabangin nom snutu baka ni ka do lane ka ngap karben kadai ka ni ka kenti
kentien batang katu kat nipor hadin baladep ban sumar kani kam rebensa kani kalong biang syakap jinglong kabapidon biang ya ke jingpang kani kadok ka imbiang kadika ni ken ke kentien kaba uni ulukas upanan kam bakata ka jinglong jong uni ubriu ubalong ukun sorong auria ulayat halaga jong kamon ulale ya ka ei kabaka donut jong ukakwa ula dimon na ula jong ukpa ya ka ei kaba dei hok hidrei ukpa ula ai bat minta dan pisa shu udon haga semsnyang badai hangta klek kin mau benriu biang balai ngadon hang ni hatu kajing im jonga la thau bangan yat kum ni mo uong em hat ki syakri ki jong ukpa ki imba bat ki bamba hang tai ti kamut ayu yang abat ia pi kani gedi ke jingkeli kabangan keli ia pi kat ni ka jinglong jong ka berthai kat ni ka jing sniu jong kani ka jok ka bamanga bat mangi em kat no persen ngi dei ki kristan dei hinyo bu prana ka shispa hari kasi jantia jongi ka jingkeli kalong hatu ka dei yangi badim kum demo kanimo kadiga linti kabau to ayu khot ya pi badianga balengim snow to balengir ben sirben ngem chen mau benriu ngi ya halaga jong kaman ngi le ya ga ga ba dono jong ga kwa hatu trai uyap ka ya lor gading pna bangin longkum ni ngam la sha go gi para benget ke ba ie kani ka bau belai bau pet na jurang wang apat ka don kadai se kum ni bangin ya em kadai se ya pi bad ya nga men step pi dia doi pi pulut por ki kho siu ban wat yo blai pi la de ban pul lelut ya ka tien ka jong blai na stang akon pi klem ya le ya ka ni ka jingem ka ba upol wang kani ka tha kani ka battle dei ya ka berthai hendra ya ki mensim ha ka jaga bening hatu ka nisi ka diga lifestyle ka jingem jong u kristan perhat ke ki para benget ki bein banganget penong pastor kam dei ti pi athu khana te sya ka berthai hendra balengim ken mau benriu balai kam kta yangi bangilong plan kani kam dei we have to do something para benget ki bein kabangan pun kre ya ke khubor ngaken mau ya ke kitab kabar jong Samuel kelanong gaban riu ke dekat riu ban nyo udan wayu briu ubaga kerteng jong u kalong uta uza padung ni briu ong gaktien ga jong bleu hadin bagatu ke senduk jong ga jutang kaba u David ulai yopat na ki Filistia kala de ga jingkemen ba kaba u shat hasurong ban ong ba utrai ngela yopat ya ga senduk ka jong blai habalatan da ki mut sumudur hang ni hapo thalabo ka jongi hang ni nang tai na do na po le kinatan yo musnyang lesin na joai nang tai na kamin na yo layat daka lenti da umut ubalatan kumbalalong hagapor jong David long namar ha kutu kapor kampat don ke surok rong ga kum gani kadon ka thliu ka sar kadon ka at ka them laong bakani ka senduk kajan kelon baruni uza ukershan ya kata ka senduk u blai u shoyap hanta ya u balai ngadai u blai balai haba uni u persang ban yada ya ka senduk jong ka jutang u blai kwa ban ong yu David kum ni ha ka por ka baki jiu ki Israel ki ya nang tai na keri klau syawa Jordan manu batan lani manu bakit ya ke senduk jong ke jutang dai ki rang ba leng do dai ki balapen kentang ke jong utrai ya ka mit ke jong ya ka senduk jong ke jutang dai bantan do muj ha ka por jong David kalalong normal kata ki anjongi hakini gisngi kilong normal lai thu ye ki pa ki jongi menshua kamtam shataisha shiliang ki ong bat shiki we nganget ba shaniru ka jakum ta hagas ngi oblei ladama phi tong lane tho ding ot balang balada le menta kumta dan beriu syu ka balang sabai kan ni tang na kamar pindon ma phi ha register balang on khrwat ye ki an balai kum ni
Pidiyay. Ngadang mut ya kay kabu Jisu ang haga gospel o Matias kala nang gabasan kada khat ka baar punyaw ladakan ni ka khmat ka pentut ya me klau no bamen yo lech shabeneng. Ngadang mut kat kum ka jingem jonga ngan knyot ya ka jingem jonga ban fidin ya ka tien ka jong ublay. Ngis ngau thu te ya kata te balingem le ngirbente. Sakat no nginang yalam. Sakat no nginang keren. Ngakan mau hakapor jung ka arajar henriu revival. Kabagato kabriu kabagadai ka kabriu jong kabamdai kabangit balai. Kadai na ganyam Hindu kumbaga long. Kaong ye gini kintin haduk mental ada pilen haka YouTube lani pilen haka Google watch long revival finoi ya ka jing ong jong gani kan narrator kaong kumne as an earnest researcher I cannot deny the fact habang ngalek ban visit ya gini ke church I could see and I could believe the presence of the Lord ngangek bat ngamla ban len ya ka jing don ka jong ublay ngila yo I dalagi jong ki khmat ya ki impossible baki long possible. Kaniga team jangka Women's Week, Women's Sunday, uang Jisu dagaba jubam, uang pi haga jaka ba pinyoi, manga ngalong kawan ka batemai, kabala penkerpang do blay, layatu lupa nadu men barim, haga jaka pin itu yanga, pinyoi banga day ue, ngalong mga udin sowan, ngalong mga jangka jingim, pilayoi kalenong kabaar, nadu kedekot kabaningkong, ngalapen kia ya kabapang, ngalabesa ya kinriu hajar, ngalalelut ya kikamba. Still you miss me pidang wat yaki an kibadon hakata kajong ka testament gabarem balay pimyo I balay ngim ken mau benrio uniu kun sarang auria ong kaktien kajong blay hadin baulamat ya ka korden kalek kumo mele siu niu tip line palen kam day te yang ang ni. This is not the place where I should be. This is not the way that I should live. This is not the way that I should act. This is not the way that I should react. Haga jingim gajonga. Kadon da kawai kalinti. Baka tagalong bangan ba ya gading puna ka jaw try. Badai kan ni ken kabaw niu kun sarong oria. Ngan hable ya kawai. Baka tagalong ngakan mau ti. Ki syakri kim dai ki kun. Kaktian jong belai kato ya katu daka jingdon ya laga jong kador balai labu kum tu uong bakita ki syakri ki badan hayin ki yo ya laga jong ka benta kim shimlong ti hangni haka sam snyang pitip em ka sam snyang gadi ka haki jiu wat ya ka do snyang kim bam nama ki ken bagadai ka ba jabo ki dai kata ka bom kuat uong ngadon hangni ti u admet u ken mau benriu ti baka don ken kaway ka ba ule kabalong ka baar rekod ka ba khat pra ka ong ngan yang jot pila da pipule ya ka Bible pek ba ya ki kentien nang tay ba Jisu tho nadu ka rekod ka ba khat way hadu ka rekod ka ba khat nyaw kalong ha ka third person kalong ha ka ba Ukraine kumni u ya thu henry ha ka rekod ka ba khat pra plaba bau Jisu ushim ya ga jaka jong uni ubriu kabalong personal first person kabawong ya gini ke kentin kensan ka kendla ka grammar ngan yang jon ban ngan lej shala ukpa bakan niken ka don kam bakan mi napi ban nanga ngilas ngautu menta kat kani ka jing jeliu kat kani ka jing do nut jong ka pertai ka juk ka bangingi em pet ya ka jing long do nut jong uta ujona barok pitip syabang ujona ulong ubri ubakumno usatla persya yo blay bat utip ya kani habagalaki ke eryong ki ong kumni beratno yang syawa syaum namar pensayam namar ngatip bangkadi kadang jonga upan mam hadian laisngi hakpo dokha ma bablay wang udokha udiw robot udokha ulang kum kali kebadan ya ke engine ladam start mulut petrol udokha ulang kum merat uksau miau bat kum beriuru ngalaman ong udon ya kan nirba bat ya kan nirin laisngi hababam ya ke jingbam lasdang ban teliat kasnido ke jeng une ujona kalasdang ban dai hang ta buang hakakut lat
nganapan maaf na blay. The only way kabau dauni ujona un kala kabamon day hapos nir doka. Kata ka jing donun jong brio. Para bangay kiba iyay kani ka kentian kabaar kabau Jisu ang uni brio usim ya kaway karay. Paruang ngan yang jod ngan admit ya ka failure. Pikin mau meneng alay tu ba ulat demand. Haba ubri ula diman bauong ka ka bangale kopa ka ka baday. Mami mdan kamban ong ya ka ka bangapan shu ay ben. Badya ka tau kopa ula le. But minta haba ule ya ka decision kabamot ula admit failure ya ka tay. Ngalabakala ya ka bangangale. Ngalabakala ya ka tay ka bangalakren baro shikata. Kuki para bangay kiba iya ka jangaw try. Kadi kani kan kabau belai ukwa ban pen sengau tu ya pi bat ya nga balai kani ka kentian kensan naka third person kawan chaka first person kabau ong nakata kabau u ya tu kana u Jisu ong kensan ngan u shim long kumba udai ma u uta ubrio balai u ong ngan yang jon kani kadi ka khubar kabaar kabau belai u Jisu Kristus ong kini ka kentian ban make a decision kadi tang mapi bala ngamla ban make ya ka decision na gabanta jong pi compare ngalayalap shisma bayalam lagalong yake parlok ke jongi ke bampat nget yu Jisu dagi khmat pilayo I kadon ka encounter ka bangang nget pilaya shem kumbagalalong hagasnem arhajan rio baka perthei baro kawe ka nget bau Jisu uta u Jisu ubaki yalam baki Kristan ki yalam udai ubashisha ngila admit ya kata ke bampat long Kristan ke badang don haganyam ka berimbun na pedeng jongki ki admit bat kami nang ni naga syentur ngaken mau ya ke bah nongkrem ki ong ya kum kata ye ke kentian ke jo ngayos ngau dalaga jong ke skor baki ong ye ke kentian bau blay jong pi ke Kristan u longken u blay u baim badu try u kwa ban ong ye pi ke jan mien ngala persang ye ke ban keren ngala persang kat kabor bangan le ban pen em ye pi ken mau ye ke way ye ke decision ka dai karai ke jong pi ken mau yo Bartimayos hadien baula perta ye ke kentian habaki senran kila persang ye ke ban aidau de kumway pan uni Bartimayos ulai yang jot bad ulai ya kata kaba udon kabalong ka jankop ulai no bak ya kata bad ulai lek ban but yo try ya ka decision hab ban shim mapi karai kalong ka day ka jongpi koki para bad ki henman ngaken mau ya ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakat lai ka dekot ka balai pausau ong utrai Jisu habau yang na shilyang lum ban pek ya ka Jerusalem ban ong kokun ngakwa ban kedop ya pi kombakas yar ke kedop ya ki kon Henry ngamla ti namar pi kentat ya ngaken mau hagatu ka ding kabala thong ya ka California baro kowe nganget bon na preng jong pi pek ya ki news hakapor ngaken mau ngayo ban pek ya kowe ka clip hakabala pen I yo we unong pelip ding kat ba udang lek ban pelip ya kowe ka sanyum kabakini ki kenjahan ki julek ban sna ya ka sem lani ya kata ka skom jongki bat ban ka peleng hangta lawang bakat bakanang wan kini keding kala bam baro shimit ya kata bat la ingkong lut kadaga jaka kat ba udang lek ban yan uyo I hakani ken ka skom ya kawai kahan kabala ingkong bat hakaba ushim ya kata ulapan ban santeli ki konsim ki barit ki bayam ki badang wat kami utrai Jisu wang ngala persangkat ka bangala hatup hijutip ne em syapang kata ka shroud of Turin kani kadon hangtai hapo Italy badai Europe hado menta bat kinget ya kani bakadai katu haka gospel u Yohanes kabala sop katu ka jan Span kabala sop ya ka din mong ke jong u Jisu bangiken mau bala sop ya ka men balong habala sop Span ki din mong kilap bat ki dakatu ki persang ban ngau tu hadu katnu utrai Jisu usha ya ka jingsha halor ke ding pna kabakilap ka ong kum ni kat kum ka jinglap jang ki start jang ka science ki ong bahaka tu kat kum ka tu ka jan yauni ubriu ubangilatip banginget bau de Jisu ka din mong ka badon hakamen ka bangilap lingba ya kani kata ka jan ka balasom
ki don kumba nyau spa hado praspa sanpo ki din mong ki badan hakamet ka jangutrai nado kli hado kejan kat kom kaan jong kita ki nong room la ne ki sorkar room yau no briu ubade ban syak sak narpna tang lai po lai sien dei ban sempat da ki tri om dei da ki syabuk ki bahatodong kum badon ki tu ki kwai ki bangilek ban kwai dokha ngiken mau lek si ka bangi kwa ban pendem ngite san riu teliu kwai ban kambo la ne ka dokha ban kamyo ka bakam he lek si syumuddur sempat ya ka met jong pi tan bat kabor mi bat dok mi bat snam wan lang bat kwai la bom la shok yo trai hadu kata bagak tin ka jong blai ke thu yengi ka bau trai ka snam ka la tuj nadu men mit sngi palei bat hadu halor ding pna ong unong rai bagak tin ka jong blai ke thu yengi baka bat ka snam ke yam mi lang bat dei kan ni ken hadu kat ni utrai usha naga benta jong pi bat naga benta jong nga ko ke para bangit ki ba e ong kini ki start jang ka science ita ki briu ki ba bom yu jisu I kumba ki dei ki briu ki ba pangbor lani ki briu ki ba yok suj namar kim shim la perkhat shu ya kata kerukom ba ki bom ken yo try hadu kat ni everything in his power ka ba ka jingdon ka bor ka jong blai ban pen im ya pi bat yanga lalelod karai ka dei tangga jong pi ngajukeli ya gani ga jingkeli ngong ko try halor jong ka ding pna uwei syakadiang bat uwei syakaman ulong udaka halor ka ding pna ki para banget ki jongi ki juri tengan bau belayu de uba iej ho ubelayu ba map ngakeli yo try ki khosih banga doai ngong try uni uba syakaman uyo te ya ka paradise palai uni uba syakadiang umyo paka bible ke itu yangi bau ni ken uong yu jisu haga jaka baun pan mam koma pan mam uni usyakaman uong pan ban ye kini ki kentien me melayalap me melaong ba melang ukun ublai pen im yalade pen imru hiar naga ding pna pen imru yengi ki para banget ki ba ye karai ka ba pi penshim ka de tang ma pi bala manamar kan ni ken ka dekat ka ba khat pra uni ubrio ukon sarong auria bat uji suang om dei shu naka third person ka ba uyat chu ya tu kana ya ga jingja ong ba uni ubrio ushim ya ka wi karai ngan yeng jot ngan le shalau ka kani ka ba ngaju yam man la kamien hadian bangalawan let's say ka program gila daban pelong jing duai hayeng ngadon ilok bat uwei ukon ubadang lai snem shitang ngan yetu yepi ya kani ba ngapla ba man kamien habang apet yaki habang adwai nga bukti halo jongki kabaki kilatia nga juyaman kamiet bakani kadi jing dwai nga ongko try nga iet yalay jong ilok nga iet yalaw jong ukhuan kaway nga tip nga numla banyalam lang yaki siya baneng nga iet yalay jong kabalang nga iet yalay jong imay ipa panlit siya baneng nga nablit marway Badi kini kaya kan mau yo Alexander the Great. Uang ye kini kikentian. Hagapor kabangan ngayam telek si lai teli kiai. Penyang ye kini kesenduk ke jonga bat peni ye kibriu bat ye tu bat nakin yat shwa ki doktor nakman. Haba pilet ban tep ye nga penyat shwa de ki doktor bakin eskon. Ye tu ye kibriu ye kini nga download ye ki doktor jang ka berthai haga jing start jang ka berthai kabangan ngayam ngamla banri ye ka jing yam. Kabar uang penhap ru ye kepisa nadien kat baga senduk kadang yan kaspa jang ka berthai nga download henry ngamla baga ni kaspa kan penim batang shitingka iwe I gold coin ibangangan lej pai syabeneng ngawan lingkut ngan lej lingkut wat ye ka met jonga haban ra no manu baga balai uang pen pay ya kesenduk bat penok ya ketikum ni ngalong tangu brio naga domet ngan salet pat syaga domet maka dikan ni ken ka bahaka ger kesngi ngan yeng hikmat jang utrai ko ki para bat ki henmen la de pipuli ya ka kitab ka jang ujob kala nang ka bekat sau ka dekat ka beningkang ka jing im ka jang ubrio la penyesrim dur tangkum unong belas ngi
Haba piladep ban tray office let's say hagani katayo boroshita yaw. Piladep ban late school. Piladep let's say ban late high school. Lani piladep ye ke jingpuli kom ki kena. Lani kom ki nongrep pilalet ban lur ye ke lingka. At the end of the day lani hakakut jong ka banai, hakut jong ka snem pi deserve ya laga jong ka bainong ka balong ka tulop ka bapimi da ka omsep ka jong pi. Kata ka di ka bakan jadom. Ka bakan jaman simru kalong kum taken. Kum bapi bet kum ta keng pen yo na ba try jong pi bat jong nga ulong utry ubayo ilot bat ka bible kaya tu yangi iway pa iway ibriu na preng jongi hagabartay kentup i pastor Rocky Bimar pena kadon kaway ka kot kerpang habeneng kabalabu ha shelf ya kabahang tadon ka kerteng jonga nadu balakha yanga hadu bandayam tholut ya ke jingle jonga habari habapau hasurok halenti ka bangangayay kat shabanga ngadon kabaw belay uyo inang tay la tholut hagata ka kitab bat ngidon lagi jong ke jong ki kot ke jongi ka kitab jingpen pau ka yetu ya kata Shumut menta ong gaktin pareng you have a sneak peek piyo petu kendian jayu ya kata kejing to utrayun to ayu nagabenta jong pi pilale ayu nagabenta jong u kata kadi kejing kali nagabenta jong e kabangi habyeng hakmat jong utray ni em hakajok kababarok kwa status barok kwa position ladam yo katamlong upol wang haka kitab kikam ki apostol kalenong ka arpau arpusau ilesi ngin ka ken haka juk ka bangiem u apostol Paul udon lightly ki PhD lane lightly ki doctorate uday member bad udukat jeng ka Sanhedrin bahkan mau ki badai ki dekat jeng ka Sanhedrin ki ki kelas 1B ki ki beri kelas 1 ngalaban ong ka status ka jongki nama ki maki ki ba shimrai haka badai ba ki jiu ka imlang ka salang bat ya kan nyam ka rukom baro hadien bau ya shem yu jisu hakalenti sha Damascus kai ka bau le hakalenong ka ba arpau sao ngalanyo syndrome ya ki baro ngangandi kendo yu apostol Paul ngasumodor kan ngam sungunut taman ketah ya ki kejat ke jong u kat ke sacrifice ke jong u ngan ku akerdan manga lada ngam yo ya ka ordination lada ngam yo ya ka syuki ngam la trikam blai Paul wang ke siti jong u shi ka ren khat san ka lanong lai po ar ka dekhan phile ya ki ai om dai hau brio phile ka ma chau blai pinur banong ha ka ni ke sngi trai lada ka de yang abangan yap ru I will follow you till the end of the day. Ngan bot yame hado ka bakot chunga chingim. Kam dei kata Thomas Jones jungi ulale. Kam dei kata usadu Sander Singh. Kam dei kata kan nabon sawian ka balale. Syabe na yen. Sya taj kur taj jan. Tang banyo ya kawan ka batumai ka balang Jesu. Kadi kata ken ka ba utrai uang ha kani ka janmit. Mapi bat manga ngilong komno. Ngilas ngautote. Ando ingin syim na em ya kini karai kabawang ngan yeng judge ko kanrat ngan yeng I'll admit my failure la admit how yang aku try anam la ban yeng lano ru ando inay namar kani kan bangang don kam iya me uji suang haga gospel uyonis kalenong kabakat ar lai pusan to tracy kat bakapor kadang dan kat baka jingshai kadang don kat baka miet kam patlap persangsi bantre doyap ya kunting ya kani ka jingyam banlong kristan oba shisha ngat yanga kalong ka ba ne ka ba tam hakasnem arajar lai ka banganga kala ka bamod na dulut yaki parlok baro omdan shu tang uweru bat ki ktien ki ba ki keren ngamlong banyathu na kani ka jaka ka ba kentang namar ki kentang ba ki snio palat kita ki kentien para bangai ki ba iya ngadwai hakmat jong ublay bangaken mau bangakan mau ngayo ya kawai ka jing pos niyo utrai upen iya nga bangayat ya kawai ka lenti ka bangakiw yo lom ngayat yo tau lom bat ngatar kita kisya ngayam utrai bali mele ben palat ya ngangong andre ngayo ngau ya kikentien chong ublay buong ya kini haba mi ba ya gading pna lada mi tar kisya lada mi kasnam mede ban yat mede ban paru tang ba menyo ya nga kadi kani ken ka lenti chong gading pna ngis ngau thu ti ya kani kadi kan niete ka bau blay ukhat yangi andai balay ngim la dai ka tu kan ka bangim kan mau brio ka dono jongi kadang shi te
keren shispa ba keren yalap shispa ba yalap karum na kawai kashkor kami pat siya kawai pada kabar kabangang ngalayalap agani ka janbet ka bautray aba pilat ngau to ye kani nganum lati ban penlong ye pi ba pi pen shimrai dei ma pi marwei shimen ba dei namar kani kain latau kerpang ye pi kerpang ye ki merat ki mereng nama ki miau ki so kim don ye lega jong ka bor ban rai dei tang ubrio o bau blei ulatau kerpang ba dei kata ken ka bau jisu ong ru u blei uang haka kitab jing pen pau kalenong ka ban riu ka dekat ka besan ong ka tien ka jong blei ka bangangan num ye le ju nom bat ka do ngaken mau yo nova ha banga perkan haka por ka bakata kal ko kala shlei ha balesi ko kala poi hang ni harendang lesi nova utau ye kan ni ka yeng leng hang ni ha potal labo pitrai don bahayeng udon lesi ki bahayeng pitrai lesi dakai lai ngam jelop ngam sngusen ngaju mudur dan ngadai mangangan susun eiting apet yaki lese dan ngadai mangangan cendalaong ngan pli ke jingkang aleleng in yerung lang ka bible ka ong dei noa ubakang dei ublei keng ubakang kadang kapor yaki ai baro ka bau blei island bakadang kapor ublei ukang ka bakat do hagani ka met changani ka sngi ngen yo I yakani ka ju ka dekan kani ka dekat ka babun hak dekat ke bakat pra ke dekat ke bakat kendai ke dekat ke ba arpau ke ongkum ni ti ula yang jod bat ula lech shalau kpa haba udang don na jngairu sangap bahagi ni kentien haba udang jngairu ke bamut ukun udang jngai ukun haba ula yat umpat yo ite yo kpa ukparu ula yo I bat ula ngau sen bat ula mare bat ula da do ula dem ha karendang bat ula yai do ya lau jong ukon hang ni ngakwa bangen yang ngam jeliu kendian pi kat kum ki jiu ho ngalabatai ba ukpa shim dei ukon sarong auria ubayo I ningkong yo ukpa ka bamut upen I ula apti men mit men yong lanu ti ukon jonga onwan lanu ti ba utai na mga I lesi unjau ko mat balai tu kon pemwan nga ite ya pi hadukat ni ngala persanglon tang na kadaw banga kwa ya pi bangan kedom ya pi wat ya ka jingem ka banga ngadonru wat ya lau jau kun halor ka din pna ngapai da ka ling kedong namar tang namar ban penim ya pi te ya nga ubakran bat ya ngi de ukpa ka pen I hang ni bau yo I ningkong nang tangin yo I ukpa umare pi kat kum ki jiu kilong kpa kim jumare ken mau bahaya karyam ka bet jong ke jiu kim pong ya kene ka patlun ka bangi pong mangi ke shinrang ki don ya ka tu ka jan ka badon syatu syate syatrai bat ban mare haban ra lese syumudur ke long kemi ke jongi ngidon ka bangi sem banga ken mau ya ka sinat ka jong pi ka baladep ka bawan uslam gayu I ba pi habya ra ya ka jan sem habya kendong ke patlun ban laj ban jie ukpau hable komta ban mare namar lada uyo ban yu ye katu ka jan un sakalon ka kita ka jing ngau thu jong ke jiu kalong balada ya ukpa ushenrang on yo I ba umare bat baura ye kini ka jan ban yo I tang ye ki khowa ka dei ka kam ka bamla ban ya keren ka dei ka jing le ran ba piaban mudur hadu kata ukpa wong lada ka day yang abangan le ranjro ngan mare bet na ka jong pi uplay hadu kanu bilaban modur uiet ya pite balai baga jingrong no kampat syam laja balai baga jingrong no baga turai pila yo I kat nang mi kisngi kitab jing pen pau lanang pendem gospel Matius arbusau Daniel kalanong ka kendai lanang pendem kat banang mi kisngi balai ka jingrong no kaman Petrus ujubab ya kani ka shiti ka jong ka baar hagalan ka balai ka dekat ka bapra ba ka bakandai na ba utrai wong ngadang yai apte ya pi ngamon ba ka wai ka mensiam kan jot na ngamon te balada ka de yang abangan mare bangan le ranru kam le ken na ka benta tang bangan yo ban kedop ya pi kon nang ta shu balai ba ukpa uhap mare pi kat kum ke jiu kadon ka wei ka jing ngau thu bagata ka dei kata ka ke zaza ceremony menta ye kinu ki brio ki bala dawa ya laga jong ka hok ka bamot latip bat ba shei kun jong pi
ukpa unjen dala dem. Oh la benar. Bau tu ulapan ya lega jong kabha. Bat ki jiu kiong te ka briu ka kun ka baklem sneng. Ka kun ka batam sneng. Kata ka di ka kitin ka bangi kren ru menta. Oh ki kun jongi ki ba kumta. Ukpa kani ka kentin ki zaza seremoni ka don ka bakum kata balada kini ki jiu ka bamot ka imlang ka saklang ka yo i ya ka bakum kini ki jat beriu baki wan pai ki shim da ki kiu kra bat ki le kumnu ki lentau hamadan ban sawa ka snong ka tau bat ban ben thiu da kani ka ombia ban ong ma me ka mu beriu medang im mela tam sneng kat ni mem le ran chele yap no mami kata ti ka di ka baki jiu ki ukpa wangan mare kun shwa baki briu kin yoi kimat bentiu yang akam lelei kimat keren yang akam lelei tang bangan yo ya pi kalabiang baliting yam snauto ya gani hado katno gani ka dono jungi ka ka ba ukpa wang tang papila le hang ni naga kentin ngan poi biang show belai tang ka wei ka step ka ba pin le kalong try ngalamon ban buhut yami nalarai da duga dok nun tang ban yo yami kalabiang but the rest ong ukpa I will take care pimat ye jing pimat ye jing le pimat ye jing im ka ba kumno ong try ngatip kain na ka benta jong pi ko ki para banget ki ba it ke jonga balai kain hadu benta hakani ka jing ya lenti jong ka jing yam bangidang pen ya laga jong ka do nun bagani ka jinglong jungi kalarben hado menta try jisu ang te ngakwa ban kedop te khon ya pi kom bakas yar ka kedop ya laga jong ki khon henry ken balai ken hado menta pidang ya le persya yang kogi para bat ki men ya kani ken ngabu hapi ha kani kamen sakat no oblai unang ailat ya pi bat yang meneng along bangi donut bangi ngelong kibriu kiberben palan ka jengkeli ka bangakwa banbu sayapi shanu kpa jong ka yeng udan shanu ka kemie jong ka yeng shanu ki khon ki don na ka ni ka jan miet pidan mo ka jing sok baru try hatu pidan mo ka jing sok ka bau kpa ba ka kemie ba ki khon ka bau Joshua ong ngabat ka yeng ka jong ngangen shakri yo try umdai tak mengis ngau tu ke jingkali ke long pilale ayu ngia bana bha ya kita ki border issue ke block 1 block 2 kita ki langpi bat kiwei kata ke bakan jado ke bangia ngia keren parolog yang bali ki wan le bali kan ni ka lese ke sarkar bat kiwei kim pen bet ya kan ni ke bang aku ban keren ke long umdai ya kata ke border issue ke belong spiritual usaitan unut ban kam genti bau kpa jong yeng udai ujong u pilale ayu kadang gawi galong yeng ka bangai ngaya syam bagata galong yeng ngani thu yepi ka da galong kami kawan ban IT ha ka jing seng yalap ka bakum gani kong pastor kong khon doi lam se na ka banta jonga kani ka briu kala sop ye ka kli ngadang mut nama ka kriat ha ki jaga kriat ka don ye ka jing tha le se ka sop ru ye ka kti ka ongom ni ka ne ka briu ka ong khon doi lam se na ka banta ukpa jong ka yeng bat ki khon jong ka yeng kat bangadang doi ngadon tang yeng ibarat ar kamera iba syuker tang da ka plaiwan pada ka kamera ka banga shatja banga thia hang taru ngadem kho sio man ka step man ka miet ban yam na ka banta ukpa na ka banta ka yeng ka sem ba ki khon ha ka wei ka sngi kat bangadang doi ka nga ong ba kini ki khon ki jonga bat ukpa ki wan ken ha ka kamera ka banga duai bat ki wan ban tiet ya nga do bilar nang ni na kli ka ne ka kli nga ban sop nga persyang ban yada ba kalam mongru ka kti kani ka briu ka ong ge kini ki kentien tang ba nganum sange ban duai tat hado bau trai un jubab ya nga pilale ayo pisunang taman peng pilawat ba pila dem ki khosio ban yam makmat jong trai ye kini ka jingja Perhatian si benai si teng so po san po sngi. Ong gani ka brio pastor pilap banwan siya balang jungi. Ngong may te wanong sngoy ay mataga sngi ngamlam. Kaya tuno nagafon. Bau kapad siyang kayeng ulap penbet yalade. Pagka ong nga pastor. Nangyay karsyan kon nga. Kabasa kalong sa kikon kan.
ki parabat ki hinmen ki jonga kat kabor haga jong ublay banle ula pendeblan kasyong hapi kai pis ngau thu akani ke sngi hado kat no bau trai u iet ye pe pis ngau thu hado kat no bau blai usha halor ke ding pna kawan ka batmai de ban knyon kawan ka batmai de ban yo aki ke jat ke ju ke jule ye kata yo jisu hab ban knyot yo jisu hab ban yo tang namar bangin yo mangi ye kata ka babang ka basyam bat ka ba ai jingyam ublay hab ban le hado kata ngaken mau ba ukun janga upang ha ki banai ki belalit no udah na po hospital ngalet ban thiet dawai uyam ong papa ngong khon ap ngong men sim ngalit thiet dawai mde bang i jendet na ngapet no sim la le kum ta pangaken mau ya ke bau blai ule halo ka ding pna na ka benta lo jong ukon ngate ngalet biang hadien ilok idon ngela kedop ukon ula ko ula khia biang handai ukpa ha ka jing thia ha ka jing ha ka lor ka ding pna ukon uyam ablai jonga nado mendang long ka berthei ngadon bat me haba khaya nga ha ka po bangale ki kamba ka presence ka jomi ka don handai palai ken menta halor ka ding pna me phai de ka ling ka dong ba me e ya nga hado kat ni utrai tang ban yo ye pi tang ban yo ye pi para banget ki ba e kam la dei mo ka por yang i bangin perkat ngaken mau ye ki arngot ki balet che Filipi ki balet ban yalam ki briu ki ongkom no hapa Thessaloni hapa Listra kim dei kini arngot ki bal penkala khongpong ye ka berthai haka balang ke jongi haka KGB assembly ke jongi ngi dan pralak sanpo hajar bat yongon kata ka di statistik mencem snam mentau snam ngi labun da kumboi pat ngi lanang roi Henry ke jingkeli kalong ngilong kita isoti ki babiet ni ki bastan ban ngatieng yo bang ngilong kumta la dengi shim jingken nang ta ka bamut tang saulak arpusan ki de ki bastat saulak arpusan laingut shiteng ki de ki babiet bala danga pet shushu ya ka jok ka bangi im tip shilak ngilat im ne para banget ki babiet sakan no ngenang yalek kai badu blai Belshazzar kami ka kenti haken ro haba ulai lekai bat ka bam khoi ula shim ye ki khuri jong ka temple ban yadi sngoba kalami ka kti ban tho kos em la tho ya me ha ka ni ka sngi bat ye ka ya me la tho ba mala shem ba meduna om tang kata la pendunaru ye ki sngi jong me pada kata kamiet la penyap yo sia sakat no ngenang ya lekai badu blai sakat no ko ki para banget ki be bau blai un syar ke ban baka perthei kan yo ban rekhe bat ka jing leran kolong bah do menta bangi penleran yo blai ule ayu blai do menta kapor covid khat khandai ka balasar ya ka ni ka ri ba ka jet benreu ka jongi kadi ka jing start that kti kinong thalabo ka jing start that kti kinong maulai kinong jayau ko manga ngi that kti sanitizer bangi em don ki boong baka inject kanang penkha jing pang don ki boong bam tre inject bakam long kum ta ter don ubala ai don ubalam ubakhlem ai ru kum no ki em bro arngon de ke jingla ka jongi menno ublai ufil yangi hado menta umpat shimla fil ka wei ke sngiro para banget ki ba iet ngaken mau yu nowa ha ka bangan penkot ye ke khobor ha ka ni ka miet ha bau blai u ong yu nowa tau ye ka yeng lieng ula ong lo tau na dong shadong ngala pulis au san sien yo ong bakala ngong wong tau ya ke jingkang kan jorong kata kalenter ka deban jorong kata ka jing jorong kata ka penkiang kata ka tenum kata bat kumta terter ki kamra jung ki merat ke balong kumta bat kumta terter tang uwei ublei ukulan tang yu stering kata itanek ka bahe don stering am persyang ban kun ban laj yu tau iceberg Sumodor baka yeng leng unowa kaya he kat katu lani siteng ye katu dan kam stering kat kata ka jing slay kabalong tikkum ko mobile ka jongi kabangi format la dan virus format lot nasdang hakut lajim tang unowa ka kami ki khon ba ki persakurim barolaingon ublay wang naisna yu stering balai ngadai mangau banya bagus lai mafi mamenowa shushong ba hapo shushanya hanga akan jok ka bangingi em kum ni phi ki samla ma phi kum ki bangen phi shanya yu blai jong phi bo ni u blai unong penleran yang
Danga yap, danga danga long kumno, danga but yu unum penleranya nga. Para bangay ka ba iya, nga tipis ngau tu iya kani. Tinamar kani ka daw, ka eipat ka bangingin le, pinong nga hang ni ko try, nga don kam yami. Namar kani kay, nga bu happy. Ngini pendem, iya lagi jong ikli, ha kani kapor. Ha ka jing jar jong kani kapor. Namar bagay ka jing seng yalap. Ngamla ya kaban syupen wai kum tu ha kani kamiet. Natip bau blay ula keren ha preng jongi. Kalau don kapor ka baka donut jongi karben ka ngitip te bakam day yang bangin le kum ni. Ringam tip na kinu ki daw pat ngi beteng bet ya kani ka jingya lenti ka jongi. Kamla day mo kapor ka ba pipen shim ya karai kumba uni ukun sarong auria ula shim. Pada baula shim ya karai the rest uang ngan shanya yuk pa jonga. Badai hang ni ka buk pa uang ngan ay ya ka jankup ka ba koridor tam. Kani ka yeng na benta u Jisu ba uta ukpa udu ya lau jong ukun bat ya ka satiru u hapsiu da ka dor ka barem. Ukun sarong auria tu yo eiken. Hande ukpa u hapsiu da ka dor ka barem. Namar kani ko ki para bangit ki ba iya. Kanungon na preng jong pi ha kani kapor nang pastor duai lem se na ka benta jong nga ngau thu aga jing yai lenti henry menta ngan yeng ngan mare sya kejat juga ding pena ka jong utrai lada pios ngau ye kini ki kentien bat ublai ukuran ye pi tang arsien ngan khot ha kani kamien lada ublai ula kran hang no ka bapidon pila ban ra ya laga jong ka kti panong pastor ngadon kam yo blay pila banra ya kekti minta blengkur khu ye pi mai blengkur khu ye pi baba blengkur khu ye pi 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 tai blengkur khu ye pi baba ngayo iye kekti ke chong pi blengkur khu ye pi namarkan ni kain ngakot ye pi bau terai udang tiet uyeng ha ka jingkang bat kan ni kan ka tim ka khot yangi baya kawan ka batmai ka balong un Jisu kalwasni ka di ka donut jong obriote dei tang ha kalwasni ka batmai ka bau Jisu ula bandrung te namar kan ni ka don kam ya ka jimpen thamai jang ka donut ka jong pi para bangay ke ba iya ngan khot menta ka baar ladaw blay ula keren ya pi ladaw blay ula ong nga don kam kayeng jonga ka don kam mga shimet nga don kam to le se iya kani ra ya ka kti jong pi pastor nga don kam obleng kur ku ya pi tai bleng kur ku ya pi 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 blengkur ko ye pi baba blengkur ko ye pi tai ngayo i ka kti jong pi panhap no ka kti blengkur ko ye pi pangakwa ye pi ba pin le ye kani nama ki donru ki counselor ki baka balang ka jinge sengken tai kalapan kre ngakwa ban khot ye pi ye kani andalawai ka jinge seng pi ki balara ye ki kti sngoba se sngoba namar ladang khot ye pi syakmat kanang shim ye kapor kalanang yan tinga kerpat ye pi sngoba wan numpat let ngendang don hang ni nadu ki pastor kita memesan ki rambak balang mangi ki jinge senggentai bangi kwa banyarap ye pi ha kani kapor te namar kani ngakhot ye pi ki balara ye ki bam shim lararu pi sngo thu pi don kam ye ke jing doi kerpang pi kwa ban im thamai pi yo ikat kan ni ka jok pi ka kitapu amos kalanang ka ban rio khat lai khat sau ka dekon habangi yo ikan ni ka pateng ban rio ka bayeng yale ya ka jing shisha u blai u ong te yo amos ngan pen yeng pat saya ka wei ka pateng ban rio ka ba kita kidi ki kun ki jonga ki ban yeng yale ya ka ni ka bam shisha hatu phim dei ma pi part of that tela pi ong pastor ngadon kam ya kata so bahasa apse ngen yo banyak kenduk banyak syam pat piru para banyak ke ba iya
Ublay un kerku ye pi baro ki balara ye ke ktibat ke bamra ru ngas ngau saknot yo let se dang don ke bampat ra kesien ke bakat do ngan khot la da ublay ula keren ye pi syupen I pastor ngadon kam ti yu jisu ke jing em ban ngatip tang bangan yo u kalabian ha ke jing em jonga pila ban ra ye ke kti ku ki para ke jonga ha ke ne ke por la da phempat ra na syudante ke jing saknot yo kumno ma pi phim shim la ra ye ke kti sngop ha se ke ni ke sien ke bakat do la do blayu la keren ye pi ong pastor ngadon kam yo blay ngor khu ye pi ai I ke kti jo blay ngor khu ye pi thai blay ngor khu ye pi blay ngor khu ye pi kiti shadien ngayo I la da pi dan shajorong blay ngor khu ye pi blay ngor khu ye pi penhap no ke kti jong pi ngin ye doai au blay baduk pa jong I oba beneng utrai jong ki met badu utrai jong ki men sim ke jong I utrai jong ke kam badu klet jong ke balang ai ngu ye me ko trai ba medan keren hangi ye ke ktien ke jong me trai ba ye jong nga ngamlong ai te ha kmat jong me tang ba mela sha ye ngi ke na blay padi namarkan ni ngin nuot te trai hado menta ban yam hakmat jong me namangi plam bangi admit bangi bakla bala daw pol uang men step ngat mu ban le ba bat men miet nga bakla nga de u e ken ko trai u bangan kop bangan sarong bangam bakla syu namarkan ni ken ko kan rat nga don kam ye ke chingai ai ke jong me ban namarkan ni ken ki khon ke jong me nadu ki long kpa ki long khme ki hep ke baret ki samla ki ba ye ke jonga ki ra ye ke kti ko pa ban ong chisu kem shimla ra shana ki ra shame banong trai me yo I ye ka yeng jonga me yo I ka jing em ka jonga me yo I kat ni ke jing e ki banga ngai sham ngatip bangam la te trai ban ye le ye ka jing ye le marwai ngadonti ka sems nyang mentana ma ke jing em ban ke jing ya lenti ko trai ngam la te ban yeng shu nang ni handai tang ka wei ka bangan le kalau ngamon te trai bangan em ngamon te ban le ye ka mon jong me baka basa ka long men mare ken na ke benta jongi men sha le ran mela sha bentiau mela sha keren ben ha ka lenti she ka ding na hadu baki penyap ya me ko trai ban me perta la pendep ken trai jisu ba ye hang ningi don bangi don kam ya me kerku ya la ke jong ke jing ya seng ken thai menom e no ya ka ken ko trai Syem ya laga jong ka balang nadu ki pastor ki ba iya ke belong ki kpa ki henmen ki para ki jonga pad hoi ki na blai kum ju ki tememesan ki ba iya ki jongi ki dekat jaga komiti balang ru baro pad hoi ya ka balang hi baro ka wei kom uai ubreu ngen yang ban pen kre ya ka jingwan ka jongmi ka balang ka ba khuj ka ba klem tho bria kan rat kerpang ken mau ya ki balara ya ki kti ki bam syem lara ru metip na ka benta jongki Pangangit skem men kershan yeki andala wahai ke jinge seng men pen sngoru yeki bakin don ki bakwa ban syong bansa ban yoru ye ke jinge selok lembat ngi ha ke ni kamiet sngowa ble ye ke jing dwai kerku ye ke por ke badang sa kerpang ye ke jinge seng ke woman sandi ke balashai ko trai ngin mat ke ble ye ke jing kerku ke jame sngow ye ke jing dwai ha ke kerteng ke jong jisu ngi panda ke jinget amen Ublay on kerku yang baro agani ke janmit pada ke benta baro ya ke bangila pendep agani ke por ngin ye panwai no ya gani ke jinge seng ke jongi ngin ye rwai lang da ke tu ke jing rwai ka ba ka de ke theme song ya ka ba ngangeng ngi don hale ke jongi kti la dengan empat la le sing la la landan ban hadien jong gani ke jing rwai ngan sakerpat ye pastor jongi i pastor NK Singkli en snobha ban pelat yang